Nakaliang kajinyo priang jing ujor ni kiriu ba jong kathan West Jainte Hills District Filik bangkan kabayade ingkus bat lah. kajinyalam bakla di Nongkitkam jong ka National People's Party ikipat ba lingba ka scheme Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin kabala pinlong Nongkitkam ka Hinyo Trap Integrated Territorial Filik bangkan ingkus Organization lah. Shillong City banbo da kajing ujor hakmat u Chief Electoral Officer u DBR Tiwari hak step jong ka khatnyo tarik rempang arja apusan Hindray na mara ka jingbom don u CEO, kaseng kala IT no e ka shiti ha u personal assistant jong u. Haba krench kilat pathai khubor, u samla bala jirwa, u bade u general secretary u laong badan Nongkitkam ke NPP, kibayalam bakla kipat ba ling ba ka scheme PMAYG, ba kidei ban thep ke Filik kabud bangkan ha u ingkus lah. Kyrtong ka party, knang maka kerteng jong ki kan mi ha kani ka scheme. Ulaong bagani ka jingle kalong ka bapin Kenya ka Model Code of Conduct bat ka bamla ban pria. Ngi kum ka Hinyo Trap Integrated Territorial Organization mah mata sing awan mata sing ne po additional secretariat ban kendo ya PDR Tiwari le setang ba umdan pan te ka jingwan jongi mata ka singiru kolong ba ngiwan bu complain mah ka formal complaint against kini ki party workers shani siya West Janta Hills lamar balay dagani ka scheme PMAYG kani ka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin mah te dakani ka scheme ki penbit ki breu ba fide ban tap kita ki candidate jong ki mah lada fitap kini tika kerteng jong firu kan mi EA hapo jong kani ka PMAYG but artaru kinyo preference ru nang tapat ki hablet mi ru shu MLA ban yo ya kani ka scheme te kani ka long ka gross violation mah ka Model Code of Conduct jong ka Election Commission of India ro te ka long ba hakata kan nong rem hi ngiwan menta ka singi hang ne ban bu kani ka formal complaint amar balai shani siya po West Jante Hills kini kilabon ki complain niyo ki complain na ki paiba himo ki phone hi ki paiba makaja mata te ka day siya na ba mo ke ka bakita ki scheme bangiyo lamba jong ki MLA andre kat kumungin na pensya pat ka PMAYG kamdera ka scheme bawan kadi ka centrally kamdera ka state funded scheme andre kadi centrally funded scheme de ya kaniro kadan la kajong ka rukom trikam ka rukom sami ki beneficiary sigini ki ya kani ka scheme de andre hangne pat ngilap bangiyo sngo mo ba kidan kita ki breu ba ki pen thame ki breu hakata ka rukom ba lada fitap yangi ngin yo umta fin yo kita ki benefit katkum ka jing complain ki breu ma ni yo complain ni ki breu kalong ba kidai hi na po ka ruling party kata kalong ba ke NPP hi pai ma nakaliang jungi te lada ka de ka rumas ru ngi ka ba kum kani ka jat kam de bandan dah kanang ba kipat baru kidai ban sutu ba kani ka scheme kam de ka ba kadi ba kidapet ba lada fitap vote yanu ru finyo kani ka scheme handrai kani ka scheme kalong ba ya baro khot ya ubaduk wi basuk ya wi tabaro khot kidi ban yo kani ka scheme khamtam le siapo ki thain nong kondong le mo te nakaliang jungi ru ngi kwa hi lada kalitang ka allegations nakaliang jungi pai baru ngi kwa yu chief electoral officer baun pet baun investigate ya kani ka matter kadang ba nila ban ensure ya kata ka free fair and clean election